Hari ni kapor nga dan ya ke subjek ya ka ba nga snow bang day ban kren but kata ka subjek ka long. Lesi pu ju snow bang nga kren ni pimpat ju snow ru ki wei ki kren ba kata ka long. Kumno fin yap suk. Kumno fin yap suk. Nga kren ni ka subjek namar. Ba wei pu wei briu bla kana ka kemi wa ban yap. Rega jingkali ka long hato uyap kumno pat. Hato uyap suk ne hato uyap jinjar ne. Wei breu haban yap. Baka babel ka yatu ya kata ba ublay labo ya breu ya ka ba un im bat ka babel ka ong la daw im nyopo la daw klan eru prapo bala daw yo ke jinga ye ke jong blay la ban im do kandai pol ne shispa maru blay ong ngan penhun ni udah ka slam ka kerta bangan pen i u ya la ka jing pen im kamu laban cross ke shispa ro re andal cross shispa makana u haban yap baka babel ke yatu ingi ru ba breu ba im slam tam udah Methuselah im haduk kumba kendai spa en riu po kendai snem ya ka bangi laban shem na ka Genesis long basan gane rekod ka ba arpun riu ka ong ni but Methuselah ula im anda ula pen kayu lamek nyau spa bat prapo arsnem bola pen kai ki kun shinrang ba ki kun gan thai te ki sngi baro ka jong Methuselah ki la long kendai spa en riu po kendai snem hadin ka tawla yap kendai spa en riu po kendai snem ubriu ba im slem tam kat kum ka jing tho kedai spa an riu po kendai henry hadin kata uhab ban yap mla ban im uhab ban yap ba kedai kata ngakren ni ke subject ni ke sngi kumno ba phin yap tadeng ta hatu phin yap da ka ba jinjar na phin yap da ka ba suk ka ba no fi ni ke sngi man ta pen kre ba wei poi briu bla kha na ka briu uhab ban yap ba ka jing hikai ni ke sngi ka long kumno phin yap suk dan ki briu shabakin yap i jinjar ba dan na pren juki ki sanut dan aprende ki ang kedok sikdok kim la ban yap dan aprende ki i sherkai ba kata ka por shwaba kan mi no ka mensim ki kertat i gomba si shagadan ke jingale nganget ki i ya kita ki angel ksut baki wan ban sim ya ki nganget ki mi i ka ba internet ki mi i kata ka ba i bha ka mi ki mi i kata ka ba phla andre ki i kata ka ba sherkai ka ba Nongkhryiem ba deng ta kim nang ban yap suk kim nang ban yap suk ka jenjar pelat namar kile i lupa ya katai ka ba dum bat ya katai ka ba jenjar ya katai ka ba kordet bat ka ba so sat tada kim nang ban yap treng ta don ki breu ki ong khot no ita ba sanut kam dei ba sanut ki breu dei mar ba yu i ya ka du jok la da yu i lupa ki ksoi la da yu i lupa ka tai ka ba serkai treng ta kim nang ban yap re ki hap ban yap namar ba la poi ka por ba ki kin yap treng ta ka ni ka sngi kwa ban hikai fi ban pen kan mau na ka tin ka jong blai bala dangi la pediang yu Jesus Christ kamu Nongkhryiem la dangi la pediang yu try kamu ta u personal savior ke jing u Nongkhryiem ba marmet jogi bagi don ke jing dai batu ken ma ha bangi yap da ka basok ngin yap da ka basok namar ba balai ba bible ke thu ingi u Stephen haba la pen shitom yu bat haba la Nongthymmai yu ke ka baja ngin ya pulih ke tin ke jong blai ke ni ka por bat ngai i hang ni bo breu bo yap sok tam what up deng kata ka jingyap kam dei ka jingyap ka belong natural kam dei ka jingyap ka ba yap namar ba pang shitom re uyap namar ba sha Nongthymmai namar ba sha Nongthymmai ngang pule ni ka por ka tin ka jong blai na ka kam ki apostol kani ka lenong ka ba nyo ka khot ka ba san phu sao ter ka ongom ni ti ha ba ki le sngo ni ki ai ki ru ki la otshla ha ki donot bat ki la keret bniat ya u henry ulong ba dap do men sim ba khoi haba ula kmit shan shabning ba ula i ka buram ublay but ya u jisu ba uyang shagakti ka mon ublay ba ula ong hakmi nga yu i ka beneng balapli ba yu khun ubriyo ba ula yang shagakti ka mon ublay henry kile pertada ka ktien ba jam ba kile set lagi skor ba kile pet yap kerthap da ka wei ka jingmut hau ba kile ya shop no ya u shabar kata ka shnong ba kile Nongthymmai ya u kita kinong plate kila bu no ya lagi jan haki kejat we samla ubagerteng usol kababel ki thu ang ni bala Nongthymmai ya u Stephen ti kilai Nongthymmai u Stephen haba udang duai ba udang atrai jisu to pediang no ya kamen sim jonga ti ula dem ba lagi khosiu ba ula perta da ketien ba jam atrai wat thau yaki ya ka ni ka pop anda kum tahu la ong ni ula yo thia no ani ka jingyap ka basuk ado kata Kada ki jingyap siya ka sherkai jingyap ka Nongkhryiem namar kam dei ki jingyap
ka ba yap namar ba pang rei ka jing yap namar ba sha lan tham mau ka jing yap apdeng ka jing sha kren ben ka jing yap apdeng ka jing sha kriat beniat na ne ka jing tin ki ba harukom le si ki la kren yu Stephen rei Stephen ui ya ka bedeng ba ka ple ui Jesus ya kti ka man ka jong pa ui ka ta ka burom ja ka bedeng am bat uda yap sok ba shwa bu yap uda dwai ba uda karpat ru yu Jesus ba un ma ya kita ki brio ki balan tham mau yu ui ka bedeng ani uda yap sok pim kwa ban yap kum kata ka jing yap balai uyap ha kata ka dor namar ba udai bla dap do men se ma khoi to brio ba yap la dau la don yu men sim ba ko yang ude ubreu ba kementam lau yap namar bula don yu trai ka jing yap jung em ka dei ka ba best tam dei dau pol thoi ka ni ka wei wang yang ban im ka long Chris ban yap ka long jing men toy namar dau im ka long bit na ka ban tau Jesus Chris ba dau yap em ka dei bit na ka ban ta ka jing men toy ka kemen plat ta ka jing yap dei ta la fi kwa ban yap sok pediang yu Jesus Chris mar fin sayap ka wei ka sngi bala tikinai ka ta ba dan uno no ubreu ubala khana ka breu ban imsa uhap ban yap bagane de ka jing yap em ka banu map yano ka jing yap ka no map yano la ubaduk na buruspa na banang bustat na bobiet bokumno ka jing yap ka no map yano ro tadeng tang kwa banong ifi shwa bagan poi ka ta ka por to ai ba fin pediang yu Jesus Christ bala da filap pediang fini ya ka beneng fi dong be amazing fini kita gi angel ki jong try ki wan shao ifi fini kita ka beneng ka ba pernai fini lupa yu Jesus fini lupa ya kita gi ki ba plam bala play ka beneng ifi ka beneng gong welcome my child welcome home baganda ka por ka ba kementam ka por ka ba snotan natam tadeng tang ka ba dong ifi ka ne ka sngi la da fi kwa ban yo e ka jing yap ka ba sok pediang yu Jesus Christ sa kawai ka jing yap de bata ka de jing yap ka jong u Petros baka babel ke thu ingi ba Jesus la de bi thu lupa ya u Petros ya ka ei ka ba sa ja ka jing im ka ju la dangi pule ka ne ka por na ka gospel ka jong Yohanes ka ya thu ingi kumno ba u Petros un sa yap tadeng ta bangi pet ya ka tin ka jong blai kong na ka lenong ka ba arfuwei ka ne ka khot ka ba khat pra gong shisha nga ong hami men ba medang samla melapan po iladi bat me yat kai kat shaba memon henry onda melatemen men knerno yaki kti jongme te uwei pat un pinpan po yame bat un ba yame sha ka ba memon ula kreni kani te bauda saham na ka jingyap ka ba kumno an penon burom yublai bat ha ula la kren yagani ula ong ha u to but yanga bau Jesus la dep yatu lupa ya ka jingyap ka jong u Petros baba kata ka jingyap ka jong Petros kan long ka jingyap ka ba pendon burom ya ublai tadi ta ka ba nong ifi ka ni ka sngi mo ta ka tradition ka yatu ingi ba yu Jesus la sa nar pna da yeng Henry u Petros u ong u you try jong fi sa da ka ba pniang yang sa no da kongpong but u snow baga taka jingyap em kam dei ka bapang usno ba taka jingyap kam dei ka ba jinjar namar ba dei shu ma u balaya lam ya dei shu ma u bale ya ka taka jingyap ne u ba ai bor ya taka jingyap mre u mensim ba khot u ba ha u Petros la ya lam u da u mensim ba taka jingyap em it's a welcome release ya kita ki aka barok ki jinjar u kemen ban yap borong sa nar pnai ngada kongpong tadeng ta kwa banong fi fi kini kisngi kadang ki jingkeli balai batang ki mani balai kita na kwa abnong ifi kita ki borok ki de ban long ki de ban ja bangi tip kini kisngi ki ban wan de ban tang tang ki mani le si kin tang ru adi ki bangai talada pi bi don yaw men sim ba khoi ki jing tang em fin sngo ba kam de batang ye fi ta fla don men sim fi ka ding ro finum ting shu fi ma ro finum ting fi ya ka white finum ting na mar walai ba fim yu i shu da ka ba ken jado fim ir shu na mar ba fim ya shu ba ken jado pin i ya ka beneng ba de ta kwa ba dong fi to long fi ki blak loi to long fi ki blak loi ba ki ba dap do men sim ba khoi long ready kini ki barok gen sawan ka da long ready da ka wan no ki jing rong no praise the lord da ka wan ki jing rong no ro praise the lord dan kwa ba dong fi ngam tip namar bakan wan sha ke jing penstam kat tu kat ni kan sawan ke jing rong no lene ka wan no ke jing rong no praise the lord la ka long kum no ro ai bangin ai ngu you try
Tadi kita kuat benang ifi kan ni kesengi ke mentang ipet bagi ni kepercayai ke bah ni mentah kalau isyer kai haduk kata-kata. La shon sisha ya kita ke inki bebut yo Jesus Christ. Tala fi kuat ban yap dah basuk. Bot yo try. Namar la fi shong kum turu fi yap dah basuk ru em dah jingpang ha yeng ha hospital ne gidon ginon smar fi la da phim dan yo try ka diga bakordit ta ke jing yap ke jong fi. Dari fi yap makana da ka bakordit ru da ka basya ka wang mau da ka basya sedi harai ni da ka basya piet no ta ka sni dok ke jong fi ni sya dung du som na ko balong ki senran. Kata ke jing yap juki ke dai ba ka bakmen. Mar kim yap ha ka dok ki la yap da ka jing trai ke jong men sim ko ya po juki ba ke jing yap ka dai sisha. Ka jing men to ya ki. Ba shwa bangan pen kut nga kwan puli na ka ni ka benda kitin ke jong blai na ka kitab Jingpynpaw ko no ka ba khat ar khot khat wei ka om ni. Henry kila job no maki ya u namar kata ke snam ke jong khon lang brot. Ba namar kata ke ktien ke jing pla jong ki te kim shim la it ya ga jing em jong ki jin hado ke jing yap. Ka ba bal ge thu hang ni. Ba kila job no ki banget yok so le ni yok soitan. Ning kong e ke dei namar ke snam ke jong khon lang brot jong blai. Ba kata ke snam ke jong jisu. Namar ke snam ke jong jisu. Ka ai jing job ya ki banget. Ba ka ba aro namar kata ke ktien ke jing pla ke jong ki. Ba kim shim la shep ting ya la ke jing em wat hado ke jing yap. Namar ngong ifi. Bagaimana kila don ye ke snam ki tip ki la em ki don ye ke ktien ki yo ye ke jing pen em tadeng ta habaki ki don ya ke snam bat ye ke ktien ki don yo men sim kim ting la ke jing em wat hado da yap tangai blame ko khui fi ke ne sngi man ta to ai fin priang yu jisu knang ba phin yap sok tran ko khui fi na kwa ban dwai na kam ta jong fi ke ne ka por dan na priang jo fi la si fin pat priang yu jisu priang no man ta kat ba ka por ka dan don wanum nget atau ka jabing ka ba biet ke jong fi Wanum nget ha kita ye ke ka ba fi sngo ka donot ke jong fi. Ra nget ya ke e ba ktien ke jong blai ka on ka ne ke facts. Ka ne ke facts ka ba ngiyo ban pule ba ngiyo ya ka ba ngin sngo to ya ke jing sha. Ka Bible ka dei ka ba shi sha ka ba nong fi mshim la tho ka do breu la tho do blai. Ba ngam dan kam and explain ye ka ta. Fi nget da fi nget ke shong fi. Na kwa ban duai ha ne ka por nam ta jong fi. Try ne ka por ngai ngo ye me. Ba ni ke khon ke jama ki pediang ye me go try. Namar ki tips kami kene hawai ka sngi ke jingyap kan wan. Balada klema me ko tra ke jingyap kan long ka ba kordit tam. Re bat me ke jingyap ka long ka ba snow bang tam. Trying ada dua yang rekar kui ni ki kon. Man ai bore ki na do mta ka sngi bakin bot ye me bakin long ru ki bala dap do men sim ba koi. But trying a tip bakin ship ting ye la ka jingyap, kinum ship ting ye la ka jong ka jingyem. Kinum ship ting ino ru. Namar bakila nang ban ship ting ye me try. Dua yang kerku ya fi, bafin long kinong buat ki bishisha ki jong try. Kinong buat ki berhem, kinong buat. Ki ba pendon buram, ki ba pensngau bha, yau blai ba kinong buat ki ba dap do men se makoi. Dua yang kerku ya fi, hagar teng ka dan bor with Jesus Christ. Amen but amen. Ki pam stamro utrain pen kia fi, pa ai ba ni ka singi ka long ka singi ka ba dap do ki jing kerku, ba blai un kerku ya fi un pen sla fi un ai bor ya fi. Ba ni ro long ka jing pen tip. Pirman shimno igi form namar ba I form anta na ka banta kene ka session ka banwan jong ka Bible school kasi jong ka Potternet one ban mat igi jingker khu one ban skap igi tin jong blai cha score gum ki student bangangai fin mi nang ni pin dalong si sha kita ki atiar ki barat ba ga jong blai blai ker khu ifi ngin sai shampat ka blai shi bon amen.